Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Diperlok kani ka jing ai update nagbenta ka COVID-19, hapo Meghalaya State jungi ke bahadu benta ka sing ke lai 3 Jun, kilong kendai hajar lai spa sa husab. Nang tade ki baladep tested negative hadu mendaga singi kilong pras hajar kendai spa kendai fulai. Nang tade ki ba positive cases ki badan mentah da state kejungi total barok kilong lai puai iwei la khat lai ki la jam nang ta khat nyo kidang long active case. Tiki bangidang up pade ki test ki bangilang pa mentah kilong hadu lai spa arpo tuli. Tiki ni gede ki update the latest COVID position yung state of Meghalaya. Ba kecingwan poi kitu kikun samla jungi nakleng jongkari India hadu mentajan mit kapoi khat ar hajar saus pa ngut. Nang ta kabaar kabangkwa ban pentip ba nakaliang ke transport department kala issue yu ko order hakawidei bat katu kejing peniat jungi kakali kabalong 100% odd number but even number kabade ya ke public but ki private katu kan itli ki kategori hangne ke banga kwa ban pentip ki ba like no na kane ka jing penbai kata kade ya ki kali jong ka sarkar kabade na ka state government but kumju ru jong ka central government kini ki like no kabaar ki private vehicle ki ba pendut kam de ki officials nam ta ki official purposes kaniru ka like no nang ta kabalai ki vehicles ki ba ra ya ki marbam ki mardi ki essential commodities ki neru ki like no nang ta shu ki essential services vehicles ki ba kentup kumya ki medical teams ka ba kentup ya ka fire and emergency duty ka ba kentup ya ka MECL ka ba kentup ya ka piludi PHE food and civil supply Shillong Municipal Board Postal Services, Telecom Communication and IT, nata press, print and electric media, batru ki officials jong kabang. Kini kidai ke ba ngakwa ban pentip ba ki ngilong ke ngi exam lan ngi pelaj no na katukan notification ka bangi penmi ha kini ki kendiat sngi ki baladep. Kata kadai ka benta ka ba a nang ta ka benta ka balai ka bangakwa ban pentip hangne kalong ke sarkar menta ke janmit menta ka sngi kala sim ru ikarai bahdin bangilarai bangin sya ya kitu ki highly skilled laborers ki basa nabar jong ka jelam igala ki ba ki pendon kam kini ki private business houses na kapor sya kapor hadin ba kajingwan pai jong indi kun samla jong in nakeleng saudong jong kari India let's say kiba don lepa ya kan ke qualification haki ka order ka bangi penmi menta ka sngi na kaliang jong ka labor department ka longba ngi kerpat ya ki business houses ki employers ki contractors number 1 ba kin khot lani kin advertise nengkong e ya ki kun samla la jong ki badon hapok ke jela mekla jungi na kamta kini ki kam technical job ki baper hapok jong ka jela ke jungi ya kani ke notification ngan sasam siapi kenang ba piru pinyo ban penmi kenang ba kin ya tip lang baro ya kani karai ka ba ka sarkar kala shim menne kasngi bat ndai tangata na kalian jong ka lebo kitu ki business houses let's say ki ba ong ba M4 don te yamantang let's say nginwan ra na bar te kin ngau ba ban pentip sya ka Directorate of Employment Craftsmen and Training ba let's say ki don kampat ana mata hadin habut let's say hadin chisnem hadin arsnem lani hadin katukan ni benai kai ka bangi ong bakin pentip sya kani ka directorate jongi ba let's say ki don ki kena samla ki belong interested ban yo ya ka training ga bukum kata
ke labor department kala ready ban ai training ya ki bakum kita kat kum ka jing angnut le si jong kituki business houses hala ijong ibenta bat ka labor department kan ai ka training bat ka training kan long bej bakim don kam ban siu wat sinayaru kata kadai ka ba ngakwa ban pentip hakmat jongpi ha kani ka janmit susu ka state government menta ka janmit ka sim ya karai ba ya ka import export like no ya ka border hat ansya ban sedang ban play nadu ka praterik jong uneu ubenai ubah nriu nadu ka praterik jong uneu ubenai ubah nriu kata kadi ke decision ka bengisim mentang ke janmit mentang ke janmit na kaliang jong sarkar ngila sim susu hak review meeting ya karai ba yakine ki shopping complexes nginsya ban pleno nadu ka praterik ubenai jun ar hajar ar pau bat yakane ka complexes ngisya ban play san pau percent ladi don sipau teli kedukan kamut san teli kedukan syak ban play bat kita ki san teli pada next sakawi kesngi sa san teli gin play tang ba like no ngimdai masuk tu bakala like no ya ka beauty parlors salon and barber shops ya kita tinggi 4 syak tenre ya kiwe ki items ki badon hapo ki shopping complex lasya bat ngila airu ya ka direction syaki deputy commissioner bakin walk out ya ki details baro rengkat bat ka SOP bat ka protocols kita kideki information ke bagi pak ban pentip akan ke janmit